ka Mukhla Raij Upper Primary School, West Jaintia Hills District, hynne ka sngi ka 30 tarik Risaw 2024, ka la pynhap pyrda noh ïa ka jinglehkmen dap 50 snem ka skul lane ka Golden Jubilee ha madan Thad Mukhla hapdeng ka jingiphuh iphieng da ki jingtem bad ki jingrwai. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u Rakkam A Sangma u Myntri ka tnat pule puthi, u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka thaiñ, ki MDC ka JHADC nalor kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka souvenir Golden Jubilee jong ka skul bad la pynkup burom ruh ïa ki nonghikai nalor ki nongseng kane ka skul. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba ïa ka spah yn ym lah ban rah kat shaba leit, katba ïa ka jingnang jingstad lah ban rah kylleng bad ka bym don jingkhia ei ei, bad ha kajuh ka por ka lah ruh ban pynkylla ïa ka pyrthei. Ju ong u stad, ha pyrthei ym ïoh rah shawon shawon shawlai. Hynrei i stad ïoh rah kat shawlai tang u saw su ïa phi jan, ym toh wa khia no. But hum ïoh ki, but you carry wherever you go. That is your education that you are having, that your parents have been put for you for the last so many years in this village. Nga kynduh kat hi tai wa nang khynnah wa nang em ki ma ki wa ong. Shen na khon man hem nam boi lai skur, ïoh ïoh na lai skur ni. Ïoh khing nga ko kot ko kulom. Ka jingskhiat klam ki kat kam ka juk, klam ki kat kam ka por. But please remember, education is the only weapons that which you can change the whole world at any time, in any time, in anywhere. Da ki hajar hajar klur ka budget earmark ïa ka education department. Neibhah wa ïoh skit da ngam kam ki infrastructure wa kwah wa u em i upper wa ki mitron ki state he. Phi pyn mi ki tu ïa ki surok ki rah lama ïa bausin. No problem. That is a part of democracy in the state that we are living in as of now. I mem ong i mut ku perfect ïa ki liang ro. Yes, we are trying. Ïa ïa mi tong pher tang wa em ki mynsiem u kreh ban ta state ïong i. Kat 1000 tylli ki additional classroom u da sanction i. Ha kine ki snem u da lai. Kat wan tylli ki jait u da improve ïa ka education sector da khana i da bam u da ïong sngi. Hynrei ym pher saw si ong skep. Ngi u pynbiang ka ma kwah ki khon ki ong kam ka state u hynrei. But anyway, we are trying our best up to the mark that as possible as we can. Te kam na kata ka daw ni man ka blessing ïa ka Mukhla Raij, ka blessing ïa ka area waroh chini wa. Ini pyrkhat ïa nga u MLA u bini ki power ki power u Chief Minister. La kat shu man le u pyrshang ïa u tynrong tynrah ka skul ha kata ka level u poi ka one of the best college one day. Dem la ba ka man jong khnai. Ini te wa jok klam i kam ke MLA wa problem do i ki. Wa man le ki dong kwah ku seng skur. Man le ki balang kwah ku seng skur. Itu pun problem ko. Man a chubo ku nuksa kam ha Mukhla ini. Lada em bi san chnong em bi khyndai public school. Hita concentrate ni kani lem ïoh concentrate. Ha ka jok ka chong lang hini ura u ïoh bi. Bun ki student, bun ki student, bun ki enrollment, sorkar rap chlur rap em ki kyndon u ïoh rap mana man ka jok. Hynrei sei ni la kwah khana. Saw sarong u tip ba kani ka skul ku pynlai ka chnong. Di ki phaw di ki snem. Hardly 5, 10% ïoh ïarap sorkar. Em ki student no 700 ngut duna, mem dat ka skul song ku ïoh pynlai haduh kate. Congratulations, congratulations ïa phi waroh, ka mynta phi waroh. Nga dang mut dang 200, 300, 400. Dang ne ti ba ïa haduh 700 ngut duna. Don't worry, you are the winners. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.